Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Chairman ka State Planning Board jong ka Sarkar Jilla wa Lambor Malngyang hane ka sengi ulalum ya kejingelang bakarki menyakran halor kejing sya akta akti kinonglait nongwan hakredap ka Assam Rifle ka badon hakanton uman nongkrem kabalajia haka janmit jong ka arpsan terik uyayong arhajar arpway hakaba hakani kejingelang mayudon lang ka Deputy Commissioner ka SK Sales USP jong ka SK Sales ki officer nagatanat PWD Secretary jong ka Home Department kisipai jong ka Assam Rifle bat kiway habay kren hadin balakut ke jingelang nakaliang uba lambor malngyang ulayatu ba nakaliang ke jongu wala pensngau bat chime karai malada kisipai kendang peteng ban kata akti kendong lait nongwan nakani ka kerdap nakaliang ke jongki kim ban se ban khang ya kani kusurok PWD kaba kisipai ki pendon kam shushu ulayatu ro ba nakaliang ke jongu kumnong mi khmat ulakan tuye kisipai bagi dai ban pli ya barok ki kerdap ki balakang kenang baki pajba kenyo bandai banwan da ka basuk basang hagaba nakaliang jong kisipai kalkular baki nam penwit syu ya kinong lait nongwan bat ya kitu kisipai ke badon kti hagaban kta kti ya kinong lait nongwan kabalajia haka arpusan terik uyayong arhajar arpway nakaliang jongki kin sapha kemno kajingelang kalong kabasaiso banang ni sakmat kin yaidon kumkini kijinga kendo bandon kijinga jan hapdang kisipai bat kipajba katany ta jongki gumgi parlok jubadan hapo ka print bat electronic media yaga ba ngashko ban penso hakmat jongki bagi lakwat yaga meeting ka ba kerki mandagasi ka apundai tarik ka baide bat ka jing jia ka jia ka arpusan tarik u April araja huwei ka po ndai biji hapo ka main gate jong ka campus jong ki Assam Rifles kabadon te po kantonuman la nongkrem akaba la don gajing ya show jo ki board ki ba pahara ang te po gate ya ki nonglait nongwan ki ba sa sikithan pomlakrai umio te kani gajing khot jonga mantagsi kalong nabanta ban shim ya karai kaya ba ngidon kamban ya chakmat but karai kalong ba ngida yui kini kijing jia ki bajia haman na report agabay di hapating jong kare upad ba but ki army personnel ya ba dang liat singi di baglajia po mo shiboy hadin katu kan ni singi glajia sa po hangtay po kantonmon po ka main gate kadiga entrance gate jangu Assam Rifle Tengah shkwa ban pentip hakan ni singi bangina khot ye meeting ka bakarki nadu SP jong ka East Council Deputy Commissioner ka East nantau Secretary jong ka Home ya khot lang ya ki Magistrate ki bidai jong ka Than jongi ya ka PWD Department namta ban pentikna ba ka tika srok ka dei ka ha po ka State Road ya ka ba nadu kipor ki ba ngimpat yo ya ka State Hot ni ka tika srok la dadon pa kumakalong menta. Ti sutnat banong haning por, banakaliang jong Brigadier Singh lawan ban mikmat lamba jong ka Assam Rifles. Nakot lang ikiru, bat kilaywan ban pensngo. Ya kabanta ka banga ngala ay da ka ba karay ka batinge ba lada dangja kini kijingja ngimban sing in haban khang ya katika surak piduldi ka ba ki sipai kirong sipo ka campus ki kata kati ko ningkong but ngin pentray marmar ya katiga surok namar ba hadu kini ki snam ki blalay no ka proposal ka ba ka PWD ka ju propose ki scheme ka dai bitik tang na po kantonumon hadu hapo gate jong sipai entrance kamot ya ka surok pildi ka ba dai napo ka campus amjudan proposal but ya ka maintenance lasdang ban musliya do sipay today hello kata ba kini lasdang ban kamtray ya ka jaka namar ba nakaliang jong ka department kemdon kanu ka proposal ban panbahalang ya ka tugas rock ka basipo today namar kata ngilay sim ya ka rain dasing banglabatha ya u chief engineer ya ki executive engineer yu superintendent engineer jong pildi national highway ba amdeshu ban penrong ya ginugnog project tang na po ka national highway
kantanuman hatu kagit jong sipay ngin kintup lang ya katu kasrok jong u sipay kabadan hapo campus jong ki kabadai ka Pilli Road bakan pay lamba siya po umyo pamlakray kan pay lamba siya po nongkrem yo pamtia kren biang mantan da basyay kidar bay kagit kabayat lamba na po kantanuman siya po yo pamtia siya po umyo pamlakray dan kam ban pli ka klem dakhang namar kumbalang manswa kagit kaplibek kibri kelet bek kirum yami namar ngiya nagasrapildi timentaru ngilong ba yakagit kabalakhang hadap kabandawat dayat wat mangaru haban up banyen bagin pli kagit bateng-teng kimithu kikali day mano talda yanga kumulong ikhmat kimithu hatu gen ithu gipadba kalong ba Today na mga ta ngashim yagaray kapaskam bakigit kibalakhang deban plino bakinya kabaman bakayo kahat kajingadi jethit jong kinong songsnong kimamarjan kibadi syapo kijaka kabalong syaba jong ka jaka jong sipay ka business transaction kadibanya ibig kamujuya tikani kadai kabang iskwa panpenso happy menta kajanmit but ngin sa donbyang kaju ka review meeting Now benta kumno ban wanra ya kajing ya jan ya kajing day apeng jong kiru padba bat ki armed forces namar hagni kapor kari India bro gawai kadon haga crisis to bashay ngidon kani kathma kabang ile pasya baginongshon ki bompaw kadon ka threat ya kari India kabang adang kren mentan ya kini ki sipay ki bawan ngong phi hajaga ban yada ya kari la jong Pilet man bat kibriyo jong kani kaju higari. Te kani kadi kabangam itinat ngin haba ni trailang ban corporate ban numdan shu kanuno kajingja nani shikmat bat ka assurance kabaki ay. Kiyong ba ngin corporate ngin don lang kata kajing trailang kandon ka communication contact kabakalang kabayijan hapadeng ka state police bat ki Assam Rifles. Ini benta ibang askwa ban pensay hagani kapor. Ladon ka agreement kapaskam ba ki sipay kila ay ka assurance hakmat jongilang baro ba kinares kirki tiga jingkli ngong balip him arrest hadu menta tiga mot him man arrest hadin bangi khot ya kani meeting te la ay por ingi tang khandet singi ba kyong ila identify ya ki personal ki bade jong ka Assam Rifles ki baktakti ya ki rupay pa ban kem mardor da kaay bat ka FIR kaba kasnong kada banbo persya yigini gibriyo ki patong kiti bansyo yiginong late nuwan bat ngila instruct yo SP jong ka is kasil ba unle kerki ban mas identify ba ka Assam Rifles ki don kam ban IT yakini kisipay siya ka state police nagbanta ban investigate shushu halor joga ni kapang tingi kwa ban penso ni po na kaling jonga kum local MLA jonga tiga than ba ni sei bagini gijingjia kiwan kha tingala kren ka basya mentan ba nganum kwa shu ban yakren dadadang mibyang kini gijingjia nakaling ka jonga kum MLA ngimban singin habban khangno ya ka tiga surok kabulay kusipay kawala da khangi te kusrok jong ka pildi gamot kini kinya ne habi hena lor te kalong ba today na magata pila ya apologize kyong bangin pentikna ba kanum jashu namar mentang yong hot pipi yong kanum jashu la shai wan duway pat udiji uba ka jinglang jo ka ba khampe kanwan biang ka jo ka kis te khnang ba ban ensure ban pentikna ba kanum dan shu kanu no jingja baka police department kinsadon ki patrolling duty jongki bakin bu panpet baka harassment ya ki patba kamdei banjasho bat ka patrolling jongki police patrol kinlet situ ki jaga kha nagapo siya kapor banlet ban yapet ban yakhmi yo kadon biang ka jingle don board nagalian jong sipay ti yamanta ngilapan bet ban bu siya daga police patrolling banpet ba kibriyo jongi kinyasuk yaisan na po katuga jaka kapor manmit na bije
ki sipai ki ba takti ki sipai ki bokong da ki daga civilian dress kimdan hapo ga uniform ki kaniru kati gawai ki ba ngilay ken da ba siya ba pinhap ban identify ki ban arrest ki ban sim kat kum kaan namar kaan kalong kaju ya parwa kamla ba kaan kalong sting siliang kan kya siliang kaan kadai ya baro kaju ti sim kat kum kaan pani ya kata kajing long discipline yung pi baknang ba kanum dan syu kum kiniging dia haki po ki bansawan kata kadai ki banta ka ba masuk apa so ka kadai po ba yigi ni ki khardap ka ba ki bo kam dei syu ka khardap ka ba kin hab banda talasi ki breu kam dei syu ka khardap ka ba kin hab ban su hangdam andai nga syu kwa pa dong po bangla da bong mentan ya ki army officials ka bon ba yi ka khardap kadai ban plane kadai ban ya bi da basuk umdan desyo ban nang dan biang ka harassment nang isikmat bakilay ka assurance bakyong ngin follow igay ka ba ngi discuss mentan but u secretary jong ka home also long in touch but u brigadier deputy commissioner ngila instruct i ba indon ka close touch but ka state police jong ka is kasihans ban pet ban khmi ban pani ba kalawan phai biang kata kajing songsan kajing singan khamtam ya kipat ba gudan hakitu kisnong ki pamajan itay di bantay bang squaban peso ni po